khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Arngut ki briew ki la ïap bad katto katne kiwei pat ki la mynsaw ha ka jingsynreit kuli ki shipai ïa ki paidbhur nongïakhih ha district Bishnupur, Manipur, la ong ki pulit. U paidbhur u la leit ban hiar thma ïa ka jaka shong ki shipai hadien ka jingsngewbitar halor ka jingïap ki arngut ki khynnah ha ka jingpynbthei bom hynnin ka sngi, da kaba la suba ba la leh da ki lehnoh Kuki. Kane ka la pynlong ïa ki shipai ban synreit kuli khnang ban teh lakam ïa u paidbhur. San ngut ki briew ki la mynsaw jur ha ka jingshah siat bad arngut na ki ki la ïap, la ïathuh shuh shuh ba don ruh kiwei de kiba la mynsaw malu mala. Ki pulit ki la ïathuh ba ki paidbhur ki la thang ruh ïa ki kali bad pynpra ïa ki jaka shong ki shipai. La don ka jingshah pynjot ïa ka ktem jong ki SFS ha district Bishnupur da u paidbah uba kumba 400 ngut tam ei ei. Ka jingthang ïa ki kali bad ka jingpynpra ïa ki jaka shong ki shipai da u paidbah ka la pynlong ïa ki SFS ban synreit kuli, kaba la wanrah ka jingïap jong arngut bad kumba 20 ngut kiba mynsaw, la ong ki pulit. Na ka jinglong jingman ka shongsuk shongsaiñ, u Lat katei ka jylla u la bthah ban khang shipor ïa ka internet ha ki district ka Imphal West, Imphal East, Thoubal, Kakching bad Bishnupur. Ka sorkar ka la ong ba ïa kane ka rai la shim ban khang lad ïa ka jingpynsaphriang ïa ki khubor lamler bad ki khubor saphriang lyngba ki rynsan social media kum ka WhatsApp, Facebook, Instagram bad Twitter, bad ban pynsangeh ïa ka jingphah SMS kiba lah ban pynlong ïa ka jinglum paidbah bad ka jingïakhih. Ka jingbitar jong ki paidbah ka la nang jur shuh shuh ha ka sngi ba ar halor ka jingïap jong ki arngut ki khynnah ha ka jingshah pynbthei bom kaba dang shen ha Tronglaobi. Ki bahaïing jong kiba la khlad ki la pynshisha ba kitei ki arngut ki khynnah ki dei u Oinam Tomthin bad ka para jong u kaba dang 5 snem ka rta. U kpa jong ki, u Oinam Mangal, u dei u shipai bad ka kmie jong ki, ka Pheiroijam Binita, ka trei kum ka nurse ha Guwahati, la ïathuh u kñi jong ki. Ka Binita ka dang shu dep shah puid bad ka la hap ban shah puid biang hadien ba ka la mynsaw jur ha katei ka jingshah pynbthei bom u la bynrap. Ha kajuh ka por ka jingshong syier ka dang ïabteng ha katei ka thaiñ bad ki nongshong shnong ki dawa ïa ka jingbishar kaba hok bad ki lad jingïada kiba khlaiñ.